Kani kadai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. Ka Meghalaya Mothai Association, henne kasni ka khatlai tarik mentau banai no pra arja khatpra. Kalapan ko buram ya ka klor ya kura na ka jilla Meghalaya, ka Monica Nongrom, ka balayo khor ya ka takmar nong ha ka lempung ya khun Mothai, ka balatem kum ka Asian Mothai Championship 2018. Kabala long hapo nong ba Macau jongkari China. Hakani kelempong kabala sedang nadu ka saw hadu ka khatwai tarik matau banai no pra arja khatpra. Kila dan pelat laipu teli kiri ki balai sementa ban yora ikanam job hakani ke jekon. Na India kila dan hadu sipongot ki balai mi khmat yala kari. Bat nakani ke jela Meghalaya dai tang ka samla Monica Nongrom Marway kabala lej sementa hakani kelempong. Hakani ke sengi lapun ko boram kerpang yakani ke samla hak jelang kabala pelong hapo Hotel Assembly Shillong. Hakabalay don lang ru ka way ni kinuhikay na ka school ba nehu ikong streamlet dekar iblalong ka kongsan hakani jelang. It is very fortunate to see that girls now are coming up. You know, when we talk of Northeast, we always, our mind will go to Mary Kom, the champion of boxing, the world champion. But then having seen the other disciplines of our sports, kickboxing, Muay Thai, is another art that would bring our girls, our boys, to the height of success. And this is very important because sometimes when the girls and boys are coming for the sports, they are just coming it for the sake of because they don't have anything to do. But then I would rather say that it is a great opportunity for each one of them who really have the passion to fight, to be a sports person. By your achievement, the state will be able to recognize you, and I do appreciate you and the other team from Muay Thai. Please go ahead, and especially the organizers, especially the association, who have done and sacrificed quite a lot, to finance you and the other students of this discipline, and both the Muay Thai and the kickboxing. And I believe that the state will relook into it, that sports is also a discipline where we should promote our own people and let people know Shillong, Meghalaya in general, not only from the perspective of music, not only from the perspective of football, but then let the state recognize the other martial arts like Muay Thai, boxing, kickboxing, and wushu, and other disciplines. So I should say once again, thank you for this great opportunity to be with you in this very special occasion to felicitate Monica Nongrom. Let us bless you that you will grow again, and you will fight against all odds, and you will bring more laurels to the state and for yourself and for the association that you belong to. Batisi TV hadian ka jelang kalayor banyak klan kerpang bat kasamla Monica Nongrom kabalay sam halor kajingsyam jongka hakani kelumpong hakari China. Ai ngo yo play bala ai lat yang bala sumar yang namar ngatip klam kajing sumar jung klam kajing pen ilat pen ilinti jung dalile ngonom yo ban poi sha kata kajing lekai mo sha ka Asian Muay Thai Championship arjar khatra balong hapo Macau kat kum ka experience ke e ka banga ngayo experience nakate kajing lekai nakate ka championship kalong ba ngai iba
ngi ki player India ngilong ngidon ki jingduna ban compare bat ki international players namar ki kila long ki kila poi shedu shakmat dangi kenya kanu kaliang ro ngilong ngiduna tawat la katarong aso kemen namar belai banga ngalayo I dala ki jong ki khmat ba kumno ba maki kilong kumno kata karukam lek kai jong ki kumno kata ka teknik jong ki ba maki ki penenkam hakapor baki ki ya fight hapo ring te wat ladang nga klem yo ban ra yo gold medal ru nga sokmen banga yo kas first fight jonga international kadai banga yo ekane ka bronze kadai ka sin jam ka baningkong jonga bat kadang don ki dang bun ki por banga ngan pen I ya kata ka sab jonga kadang don ki por yang banga ngan yo ban ya shakmat shushu te ka thong jonga ka banwan menta ka long bang kumno banga ngan pen yo ya u gold medal ka jing tresitam lada uno brio udon ni kata ka jing tresitam na la dehi kelam pe pula baik ban ya le ban ya compete bat ki we ki khana kum ki international fighters te ka e wat lada ngaso kemen shi ka de e ba ngi don yo tau ko chu ba ya hap uba don ya kata ka uba long train fully train but I training yangi kumno bangingin yo e katakan new technique ki kumno bangingin use kita ki teknik hakapor bangingi ya fight hapo ring te shirkam wat ladangi don ta trainer uba biang maknaru klam na lade nginum la dali leru ngide ban treshitam na lade te klam pep ngila ban compete bat ki te maybe kane kadeka ho ningkong nga sos ir hi namar way ba kadeka first fight jonga international te nga sos ir hi tawala ka taru nga sungu ba ublay la don dekat lambat nga ubala ai bor nga met bat mensim bangan dubla but next time ngan ya le do im do ya bangan ra ugol namar this time ngala ele shitam but still nga yo ya une the next time but definitely ngan I best dengan sa wan rai ugol ka ba mentah bangali shimbentai ka championship kani ka international championship nga yo practice mangatang shi benai shiteng maximum shi benai shiteng nomor ba nga naladi nga so bangan nung yo shoot balik shimbentai kani ka championship nomor balai long ngidon kam long claim yo jing yarap te takadaw kan long ni be ya kata ban wat sponsor let I appeal shaki sports lovers ministers ni labun kam nak kata bat ni claim yo shoot bat ban perlut por hakaba practice wat la kata ro nga kat ba idon like por kat ba men step janmiet kum to da like por ngalet hi ban practice bat isa jongi isa esun iba la yarap hayanga kani ka kenti bat day ling ba jong hi banga nga sa la ban poisha kata ka thong ka bang nga wan rai uni practice ni don ka jaka shinong tangba dai khimpat kita kitiar kitar pat ngilong ki baduna wat la ka taro nga sarong ban ya thu ba wat la da ngim yo kata ka jing yarap na ka sarkar maknar ni don hi laki jong kitiar ki ba isa jongi ida thit hi daka pisala dema ida pen biang hi namar ngatip ba kade ka jing mon jong I kade ka jing sotanat jong I ya ka sports takadaw yang I pen biang mai kat ka bangi ni don kam haka weight kategori jing hi dan sangot ngidon sangot te ka we ka bana Nepal ka long kumne ka ni ka jingle ka jungi ngi haban I we jing be man kasni kamut kumenta kasni ngi de ka fight jungi kamut dang step ngi la de ban I we disebut ladang ngindon haka to ka kategori ladang ngi cross tang shikeji lane 0.5 lane tang kandiat ro ngi shat disqualify dek hakane ka weight kategori jangaro kala jia ba kata ka khana Nepal ba kam la ban mandra hakata ka kategori minus 60 komot ila shat disqualify takadawngi kalau kumban shu ong no ba ka kategori 60 jingi ngi dan tang sangut tenga ngapoi ban ya fight bat nong Afghanistan te kumba ngi baro ngi ki player mo thai ngi tip ba ka Afghanistan ka dika we ka country ka bala long wan shakmat e hapo ka moi thai ma wala ka tarong aso sarong ba haka national level ngampat ju compete ya ka ngampat ju yo ya ta ka fight ka banne hadu khandai minute lai minute haka shirau te ngaso sarong banne thu ba haka ni ka fight haka ni ka international tournament balong ta ngalak ban pendep ya wat ladang arem maknaru ngalak ban pendep ya ka khandai minute kumba ka jude ka rule jangka federation
Tiada apa pihak fight badi, ke apa penolong pihak ban. Dai kan ya ke energy level kalau ngilong equal, dia kan main problem ke bang asyam kalau baka kahait mah ni kasih te bakum babarok kita bangi kamduna kal yang ka rinjeng tawala kataru danga pe yala de marwe ngasno bangala jrong tawa danga pe pat chatai pat ngasno kat kum itu ibarat tam na baro te wat la kataru nganom du jingkermen nganang ya ile istam namar ke eru ka jing trestam ka ba penlong yo bro ba un yo ya tau so jong ka jing job ka we ngaku ban pen shlori ki khna samla jongi bat kan the bat shinrang kalau ba ka sports menta ka de ka we ka jing le kai ka ba don kam bha mangi ba kum ki breu ka don kam bha namar ni yo shibun bha ki jing mentoi na ka te kham tam le kin the kha ka per the ka ba menta ni yo shibun bha ki jing thombor ki jing shale ben yangi ki kin the te da ka ba phi le ya kum ki ne ki martial arts pin yo khin diat kata ka knowledge kum no ban self defense le de ba pin like wa ha itai khep ibawan ya kata ka jing thambora phi la ban like na